The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Haka jingjallay ki kam bian bakun thop na do ka jingde kiat bian na lor ka jingdi yak ki dawai pen buat baper bakun thop yo drugs bat ken jan na lor ki we pan kashnong lom dat kla boy rumbang haka khat saut riu ber arja arpun riu kala lom lalang yak jingyalang ban merjing mot halor kanika kam. Habakran sikilat patay kubor uba tenisan biam urang ba snong ulapan syai bagi brio ki babu dukan kim dai ban desho ya ki jingdi ki balong persya ya ki emlang salang bat kum juru ikiwe pat ginong song snong bakim dai ban melien ban di jingdi pen buat kepala ban wan ra ka jingma nalor kata ulama ham ru balada lap ya ki no ki bapen ken ya ki kendon ki baga snong kalabu kin sesya pensitam kat kum ki kendon an mga urang ba snong jong snong lum dai kla bhoirambong mentak step khat sauterik beni balai arajar riu rengkat bagi jingedon senran lang jongki seng samla seng long kemi pat ki para member borok khoj ki bedon hagani por te ngakuan ban sai pai ba hagani por namata gitu ki pai ba nong song snong ki jongi hi namata ki nong song dukan ki nong wan yo wan hat bat ki ba wanya kali kamai hapo jong ka snong lum dai kla barembong ni kwa ban sai pai ba dadu menta kasni ba kimbit su ban di kino ki jingdi balong pi ai kum ka kiat drop kenja bat kiwe jingdi balong persya ya imlang salang apo jong snong jungi te lada ngilap ya kino ki balik persya ya kini ki badi pi ai nak yang kejongi kum ka dor par snong ngi lap pengkrek don ki kendon ki ban pensutom ki kat kum ka an snong te kuat ru ban tentu biar ki marjan marpa i parasnong di badon marjan saudong saukun jong nek snong jungi bangin ya trelang rat tingkong ya kini ki jingsning di badon saudong saukun ki bala rat ke jingma ya ka imlang ka salang khamtam ya ki samla kenthei ba samlang aga bede ba ini ka an ka ba rai jong snong kam de su an ka badang thamai ke de ka an ka banadu ki pot ke bala ka snong lum nek kala bermong kala yo ya ka sanat ya ka bor kum kasinong ke bapura nata kadau kani ka ain ka trikam haduk mentamane bat khamtam ge pensengau sya ki trai jaka ki bai wai ya ki jaka cuki klem da perkat ya ka lawai jong ki longdin ki mantin ki kun ki kti ki jongi ba ka jingjot kan sawan ka benengkong ke de ki jing ai wai cuki sya ki barcela ki bomde ki sidul trai bat ka bar ke jing ai wai ya ki banegi wai ki snong ki kambun ki badai ki bomdon batang ki balak syak tai snong na ki we pat ki snong ki ba pelok pan ban ya ga snong ki kum ka ketem bandi kiat bandi ki drok pat ki we ka mesai ka mangapa menta kalong ba ya ka snong jungi la aiding la ne la ai la ai sebo da ki tre snong bala penjot da ki bar snong bandi ki jingdi ki palai pujai la korkom gani ka stop ko ba menta ngi wan ban pensai pa pa cha ki nong snong jong kalum da khla lambat ki para marjan snong ba naduk menta nakaliang jong kedor par snong hilarai ba inum sya ban ya kinu ki nong song dukan dani ki nong wan yo wan han ba pin wan bandi ya ki jingdi ki ba bi an ki ba hapo ukut sensyar snong jong kelum da khna berembong naduk ki jingdi ki basneu kum ka kian utrox kanja bat ki we bat baladalam ka snong kan le ya ka badon kam bat ki kendon an jong ka snong ngilabu ka pon ka banong ba ka dor bar snong lum dai khla ka balalong ha ka arpun yo tarik ubnai february arhajar arpun riu kala sim ya karai ba kino kibadi marbi an kum ka kiat udrox kanja bat ki we hapo uput sensyar snong kala khang persya yaki nongdi bat ladalam ba ki le persya yakni ka kam kingan kat kum ka an jong ka snong ka baar ka dorbar snong kala mana persya ru yaki trai jaka iba ai wai yaki dukan jongki ya kaba bandi ya ki marbi an kum ka kiat
on pen stom kat kum ka an snong bat la kerpat ru yaki bakim bit ban aiwai ya ki bar jela ka dor bar snong ka pen benaru ba kinu ki kali ki bakit marbi an hapo put sen snong kin ngat kat kum ka an snong ka basau ka dor bar snong ka mana persyak ru ya kinong thiet la dalap ngin pengat kat kum ki an snong ban kumju nakalang jonga kumi presiden ibapek bakni ekan ka snong lum dai klabo ng bong jongi ni rungi dap ka jin sokhya habang ipek ya kan imlang ka salang ka jongi namar ba ki bun sisya kita ki kams new ki bawan banlen shop na ka snong ka thaw ka jongi pak karpat pat ya ka snong ba ik jongi khamta mi kilong kini banginis no lang ka inis no ktilang nang banginla ban radin khong ya kini ki jing snu ki badon hapo ka snong ka thaw ka jongi khamtam nge i ba ki khun samla ki jongi menta ki don hapden ka jing shat ke maraw ha kini ka jing snu jong kani ka parthe ka pamenta karpat jur ya yang hi baro kum kilong kini ki badon hapo ka snong ka thaw ka jongi bat sakiwe ki snong ru batongin ya ai ka ti ka mon ka diang bangin ya radin khong ya kani ka jing snu ka badon hapo ka snong ka thaw ka jongi bat kumju ru ha ka yin ki sem ki jongki bat nang bangin yo ya ka jing im jongki kun samla ka lawe ki jongi bakin long ka lawe jong ka bha ka mya da ka jing snok tilang ka jongki ngin long ki nong job bat ngin yo ya ka im lang sa lang ka bakhuy ka basuba Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam, duna ki eki bate ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya